Yero itrai. Hallelujah. Golong kuba. Hakane kapor ba minta. Ngadon ban ong ipi. Ngadon ban yathu ipi. Ngadon ban pensngiau. Hapadeng jong pi. Jong kane kapor ka ba minta. Umen sim jong utrai. Umen sim bakoi. Umen sim ublay. Upen iya nga. Upen pau iya nga. Bat ukren. Uong kumne. Ko long kpa. Ko kilong kpa. Umen sim jong utrai. Umen sim bakoi. Umen sim ublay ong kumne. Balay. Bapisyo ikalok ka jong pi. Balay bapi ketak ti kalok ke jompi. Balay bapi syok lok. Umen sim jong try ong kum ne. Umen sim ublay ong kum ne. Umen sim khoj ublay. U ong kum ne. U breu ba syok lok. Ki breu ki ba syok lok. U breu ba syok ela kalok. Ki breu Kiba syok, kiba bom, yala kalok, umensium try on, kile eke besneu, kikta eke besneu, kile eke besneu, kikta eke besneu. Hallelujah. Umensium try on kumne, kakam. Ban syok lok. Kakam. Ban ketak ti kalok. Kakam ban syok kalok. Kede kakam ke besni. Hakane ka por ke bakanta. Nga ong yipi. Yo way po way ki long pa. Yo way po way ki long pa. Ki ba yo snyao ki ba shash ko. Hakane ka por kaba minta nga ong yepi kumne wat ai jaka baka basneu baka niyo ban shin shahar ka jingem jompi wat ai jaka baka ka basneu baka niyo ban shin shahar ka jingmat jing perkhat jompi wat ai jaka ye ka basneu baka shin shahar ki khmat jompi Wat ai jakai ke besneu. Bahkan shen syari ke ketik jompi. Wat ai jakai ke besneu. Bahkan shen syari ke donot jompi. Wat ai jakai ke besneu. Bahkan shen syari ke mensim jompi. Wat ai jakai ke besneu. Bahkan shen syari ke kejat ke jompi. Wat ai jakai ke besneu. Bahkan shen syar. Bahkan shen syar. Dia ka jingam ka jompi. Wat ai jakai ke besneu. Wat ai jakai ke besneu bahkan shen syar ke tisnam jompi. Wat ai jakai ke besneu. Bahkan shen syar. Dia ka jing sngau tu. Dia ka jing syampang ke jompi. Ko ke long kpa. Nga ong ipi kum ni. Kelak ke bemut no. Ya suk no bat kalok ke jompi. Pan ma bahau try Jesus Christ. Naduk mentah. To shime ka rai. But to shime ka we ka jingkut jingmot. Shime ka rai ka jingem jompi. Shime ka jingkut jingmot ka jingem jompi. Ba phim de ban ai jakai ka besneu. Aga jingem jompi. To snap. Bat to syashkor. Banyak ketin jom belai. Kabangadon ban pensnyau. Kabangadan bandon ban yathu. Hapdeng jompi. Adadon ka ketin jom belai hajan jompi. Adadon ka Bible hajan jompi. Adadon ka ketin jom belai hajan jompi. Adadon ka Bible hajan jompi. Shim hagana ka por ka baminta.
ya ka bangan yo bat pulih pedeng jong pi bat piru pulih nak jaga ka ba fidon syash ko to ngap bagan nak ketien jong belai ka ba ka kran ni pi ka kran ni ha ka nak bor ka ba kanta ka benta nak ketien ka jong belai ka stiu pol apostol chikinong rom khat ar kalanong kada khot ka ba ar pho wai ki ketien ki bong kum ne wat ai bon job no ye me da ka jong ka basneo han rai to job no ma me ya ka basneo bat da ka babha ko ki long pa bat ko ki long ka me ko ki khon sam la phi i ga ka perthai ka bangi em phi i ba ka por ka bangi em phi i ba ka ya ka baganta ka bangi em sau dong kat sebagai pai kat sebagai yo i kat sebagai yo sniao nio i bet tangai ke basneo nio sniao bet tangai ke basneo ke jing sneo ha ke sne ke ya ke por ke bakhat du ba menta ka bangi ke long pelajai shisha ka bible ka quran ni ka ketien jong blai ka quran ni yang ke bayo sniao yang ke ba shashko ni dai ban yang yale persyak ya ka basneo ni dai ban yang ban yale persyak ya ka basneo ong pol apostol snap shashkor kum newa what I jaga ya ka basneo what I ba ka basneo bakan yo ban shen shar ga jingem jongpi what I ba ka basneo bakan yo ban shen shar ga jingmat chip khat jongpi ki khmat jongpi ki kti jongpi ki jat jongpi ki donut jongpi ki mensim jongpi ka jingem ga jongpi what I jaga ka basneo ga jingem ga jongpi pide ban yang yele persya ka basneo ni dai ban yang yele persya ka basneo what I ba on job ya me da ka basneo hand right to job mame ni dai ban yang yele persya ka basneo ni dai ban job ya ka basneo de ban job da ka babha hallelujah what I ba on job i me da ka basneo hand right to job mame ya ka basneo da ka babha ai bagan ka ketien ka jomblai pio sniau ya ka kai ka pio sniau ne ka ketien jomblai bakalong bakadai ke babha sudah ki babha sudah ka ketien jomblai ka hikai ngai pi hakalenti chang ka jing shisha haka hok haka jing khoi ka ketien ka jomblai haba ka kran bantai ka jing em janga bantai ka jing em jang pi haka ban ya dai bat ka mon ka jong try haka ban ya dai bat ublai hallelujah yero try to ai ban ka ketien ka jomblai bakan ya ban shin shar haka jingmut jing perkhat ka jong pi ai ban ka ketien jomblai bakan ya ban shin shar yaki khamat ke jompi ai bene ka ketien jomblai kan yo ban shin shar yaki kti ke jompi ai bene ka ketien jomblai kan dia ban shin shar ke donut ke jonga ke jompi ai bene ka ketien jomblai kan dia ban shin shar ke mensim ke jonga ke jompi ai bene ka ketien jomblai kan dia shin shar ke jat ke jonga jompi ai bene ka ketien jomblai kan dia shin shar lot ke jingem ke jonga ke jompi ai bene ka ketien ka job lai na ong ipi ai bene ka ketien ka jong try kan yo ban shen shar iki tit snam ka jong pi hallelujah yo ro try ka ketien ka job lai kalong ka tit snam ka jonga ka tit snam ka jong pi na sngaw ngo yo try bat ngada ai ngo yo blai habang ayo ban puli ka ketien ka jong try
utrai deker ku yang ngamat jingker ku syam jingker ku shisha kene ke ketien ke jong belai habang apule ka jing em janga kene ke ketien jong utrai ka ra enga shika jing don ke jong utrai shika jing don ke jong men sim khoi shika man ke jong belai shika jing kwa ke jong belai shika jing thmu jong belai ke jing em janga kene ke ketien ke jong utrai ka ra enga Kera yang shika jing don ke jong trai, shika jing thmu ke jong lai, shika jing kwa ke jong lai, shaka ta ke twai ke jong men sem khoi utrai. Kene ke khtien jong lai kera yang shika twai ke jong men sem khoi. Kene ke khtien jong lai ke pen jingi yang ha ke twai ke jong men sem khoi. Dei te kadau ngong pi. Utrai le ker khoi ngalang ban ke khtien jong. Ka bang ayo sngau shisha. Ayo pediang ke jing ker khoi babun. Na utrai Jesus Christ lang ban ke khtien ke jong lai. Hallelujah. Umen sem jauh try. Umen sem aku je belai. U angkum ne long kpa. Ko ke long kpa. Balai. Pisok ekalok ke jampi. Balai piktak di kalok ke jampi. Ke kamban shalom. U beribu shalom. Ke beribu shalom. Ki beribu shalom. Kadai ke kam ke besniu kadai. Kila ke besniu om musim jom try. Na kini to yang yale persyak ya ke besniu. Ko ki long kpa. Ko ki para long kpa. Ngapen snyau ya pi. Ya ka ai ke musim jom try kuran. Ya ka ai ke musim belai pani. Ya ka ai musim jom try pen pau. Ngaya tho ya pi. Nga pendapan pensnyo pedeng jompi, nga pendapan ya tho ya pi, nga pendapan keren ya pi, nga pendapan ong ya pi, nga ong ya pi kum ne, to kendiak no, naki kenja besnyo bara. Puli ne ketien jom belai, kum no pola apostol hikai, Thessaloni ke beningkong, san kalanong, Thessaloni ke beningkong, san kalanong. Kadakot ke baar po ar. Ki kintin bagi kitien bagi angkum ne. To pin ken dia no. Ngap syashkor bah. To pin ken dia no. Naki kenja besniu bara. Ken dia no. Penyaklat no. Penyam no. Naki kenja besniu bara. Pitip bah, pisngau tu bah, syapang ke besniu, ya ke jingsniu, baru pitip, pisngau tu bah, pitip biang-biang ne ke besniu, ketien jom belai bade ke ong, ya ke besniu, to kendiano, naki kenja besniu baru, to peniaklat no ieladi, naki kenja besniu baru. Bato pediam no nagi kenjam besniu baro. Paul apostol wa to kendiak no nagi kenjam besniu baro. Ken mau kolong kpa. Ka kubor ne ka por ke bakenta. Umen sem jong try wa. Umen sem jong blai pani, umen sem jong blai pen pau, umen sem jong try kren ong kum ne. Wat kata Wat mat, wat tabai ke besniu. Kolosai, ar keladang dekat ke bah, ar puwai. Wat kata ya ke besniu. Kini ke sempriak ti ke jompi, kini ke ti ke jompi. Wat kata ya ke besniu. Wat kata, wat mat, wat tabai ke besniu. Ngiben kendia nai kenja besniu. Wat ai bagai ke besniu kan job ika jengam ke jopi. Henry to job mapi ya ke besniu. Baka babha. Baka ketien job lai. Kan yo ban Shen Charlotte ika jengam ke jopi. Hallelujah. Na ong ipi. Kan ika jengam ba PM. Kan ika jengam ba PM ke ba mentah kan ika dok. They try gang. Ubat hau ba saidur ba penlong ipi. Bala persat mensim ye pi. Pilong kum ne. Dengan ong ye pi. To eat yo try. Eat yo blay.
I yo Jesus Christ. Una ublay ubang imane, una ublay ubang isyakri. Ulong bakhoy ubahak, ubabaha, ubadap da kajing singaw sungai. Ubamap ay nga ubamap ay fi. Ulong blay jong kajing. Uba ik ya baro. Red bat kraw ruspa rudok. Ya baro ublay ik. Ya baro ublay uik. Ublay uik ya fi. Na ong ipinagapor kapagkanta. Lada pi ik yo try. Lada pi ik yo blay. Pili ban syun ya kabasmiyaw. Pili ban isi ya kabasmiyaw. Pili ban ikin jeng ya kabasmiyaw. Pili ban isi. Pili ban ikin jeng ya kabasmiyaw. Hallelujah. Pi ke ba I yo try. Pi ke ba I yo blay. To syun ya kabasmiyaw. To syun ya kabasmiyaw. Ublay urikop bat urikendang ya kita kimin sim ki reukot ki jogo ublay urikop urikendang ya pi ki ba I yo ya pi ki ba ai kilot ila ka jong ka jing em sho blay ya kimin sim ka jong pi ublay urikendang udah rikendang udah kedop. Udah ker, udah da, udah sumar. Ura apa kita beniang ke jauh kedop ya fi. Namaru I ya fi. Kedop, kom kasian. Ka kedop ikon red joka. Kom ta ublay kedop ya fi. Keba I yo try. Pi keba I yo try. Pi kelong kepa keba I yo blay. Pi kelong kemi keba I yo try. Pigi kun samla ke ba I yo try. Kababil ka ang ini. To syun ya ke basneo. Syun ya ke basneo. What? Syapte. Utray. Uri kendang. Usumar kendang. Ya ka jing em ka jamfi. Hallelujah. Ko kilang kupa. Umen sim jong try. Upen I. Upen pao. Ukuran ban ong kumne. Balay pi ketak keti kalok ke jamfi. Balai pisau ekalok ke jampi. Kekam ke basyok lak. Ubreu basyok ekalok. Kibreu ke basyok ekalok jom lajak. Kilek ke basneo. Ong mesim jom try. Tengah ong ipi. Kalah bermuat no. Pan map no hau belai. Naduk mentah. Wat lek syuk ikan kakak. I kalok ke jompi. Sumar kalok ke jompi. Syarai kalok ke jompi. Kababil ka ang ba. Kalok ke jompi ke dege kentay. Ka kentay ke basta. Ka tey ke ying ke jomka. Ka nong rim ka long ying ka long sep ke jompi. Ka dege kentay. Ka bantay. Ka bantay ke ying. Kadai ke kentay ke basta. Katay ke ying ke jongka. Henry ke babik pa. Ke babik. Kalit no. Hallelujah. Ke ko kilong kami. Naong ipi. Pan ke jing start no belai. Pan ke jing syampang no belai. Pan ke bor ke jing start no belai. Pan ke bor ke jing syampang no belai. Ublen ai pi ke jing start. Ublen ai pi ke jing syampang. Ublen ya rap epi. Ublen kershan epi. Ublen siang sunai lam epi. Bapin la. Bantai kata kaying ke jompi. Kaying bapin tay. Kaying ke baru belai. Kaying ban syakri utrai. Kaying ke ban I utrai. Kaying ban syakri belai. Kaying ke ban I utrai. Kaying ban pendan berom belai. Kaying ke baru belai. Bapin tay. Ken mau ko long kepa. Ko long kami. Tay kaying ke jompi. Ban syakri utrai. Ko long kepa. Ngala pendap ekam ram jonah.
ban pen sneo ban ya thu apdeng jong pi ya ka ai ke bom sim jong try pen I ya ka ai ke bom sim jong lai pen pau bat ngali ya thu apdeng jong pi ken mau ko long pa wat le ke basneo wat le ke basneo wat kata ke basneo wat ai jaka ke basneo to job ma pi ye ke basneo da ka babaha ai bagane ka ketien job lai ki jinghi kai juga ke long ke babaha sudah kan dia ban shin shari ke jingem jong pi kan shin shari ke jingmot jong pi kan shin shari ke khamat jong pi ki kti jong pi ki donut jong pi ki ben sim jong pi ki thit snam ke jong pi ki kejat jong pi sharangye ga jingem jong pi bagane ka ketien jong trai kan dia ban shin shari lo ni ka jingem jong pi to kan dia no nagi kan jabas ni paro wat kata syu wat mat syu wat tabasyo ya ka basne I ya utrai shun ya ka basne khamat job lai itan shine chapi ka kti ke jong trai we rap ye fi ka snam jong jisu ka karfan sing ye fi ki thabnian ke jong trai ki kedop ye fi haleluya ublen ker khu ye fi ublen ker khu ye ke ne ngata ngan duai ne mta ke jong pi toi pendam ha jing wai trai jisu ya rap ablai be e kini kilong pa nadu ne ka por ka bakenta blai jonga kilio snya ne ka khubor ke jong atrai jisu ya rap iki ko pa bakila ban sheme ka rai ka jingkon jingmot ko pa bakin kendia no de kenja bas niu parok trai bakin nam kta bakin nam mat nam tabasyo ika bas niu nado mentaya rap iki ablai kin kalabamot kin I ya be kin yeng ya la persya ika bas niu kin shun ika bas niu atrai jisu kilio sniau ka ketien ke jom ya rap iki ko try bane ke ketien ke jom ablai kan dia banda shin shar ke jigem joki kan dia ban shin shar ke jingmot ji prakhat joki kan dia ban shin shar ke donot ke men sim joki kan dia ban shin shar ke khmat joki ke kti ke joki kan dia ban shin shar ablai be ki thitsna joki ke ketien jom kan dalam do long snam ga jim joki ya rap iki kontra isnai ki ablai joki snyau snai ki kontra blai joki belong babha ubamap e ki pop joki ubamap e ki jing rengkang joki ubamap e ki jing palat joki try jisu kilong kapa kibala kalabamot kibala panma bakhamat jom melong shisha badap de gajingma ubamap e ngi ko try hamenga shangi hamenga idea blai kapor kibadang sa paro ko try hamenga idea blai namenga dapan kine baro kertem jisu hala kertaru de amen ya ro itrai ublen ker khui pi kibiyo snyal ba shach kor ni khubor ke jong trai inai kendu ka wai pat kapor ya ka banganang wan ro ki khubor ke jong trai ban persnyal pedeng jong pi namata ka buram ke jong plai amen